Khublei ïa phi baroh na ka Doordarshan Kendra Shillong, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka program kaba wan sha phi man la ka Sngi U Blei na ka bynta ki khubor lait kam. Bad ki khubor lait kam jong ka taïew ki long kumne. Ka Staff Selection Commission, SSC, ka pynbna ïa ki khubor lait kam bad ki khot online application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ka post ha Central Armed Police Force bad SSF, Rifleman General Duty ha Assam Rifle bad Sepoy ha Narcotics Control Bureau lyngba ka SSC Constable Examination 2025. Ka post kaba lait ka long ka post SSC Constable General Duty, 39,481 tylli ki post. Ka post na ka bynta ki candidate shynrang ka don 35,612 tylli, bad tang 3,869 tylli ki post na ka bynta ki candidate kynthei. Ki jingtip ba bniah jong ki kam ba lait ki long: ka post BSF ka don 15,654 tylli, CISF 7,145 tylli ki post, CRPF 11,541 tylli ki post, SSB 819 tylli ki post, ITBP 3,017 tylli ki post, Assam Rifle 1,248 tylli ki post, SSF 35 tylli ki post bad NCB 22 tylli ki post. Ka rta kaba biang hapoh ka 1 tarik Kyllalyngkot January 2025 kan long hapdeng ka 18 bad 23 snem. Kiba lah ban apply ki dei ki candidate kiba kha hapdeng ka 2 tarik Kyllalyngkot January jong u snem 2002 bad 2 tarik Kyllalyngkot January jong u snem 2007. Ka rta pynjlan kaba 3 snem kan long na ka bynta ki OBC, ki ex-servicemen bad 5 snem na ka bynta ki SC bad ST. Ka jingïoh kan long hapoh ka level 3 kaba dei 21,700 haduh 69,100. Ki applicant ki dei ban long kiba la pass ïa ka matriculation lane class 10 examination na ka board lane university ba la recognize. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ki lah ban apply online lyngba ka SSC recruitment portal. Ki candidate kin hap ruh ban siew ïa ka application fee kaba shong dor 100 tyngka. Tang ki SC, ST, ki candidate kynthei, ki ex-servicemen kim donkam ban siew ïa ka application fee. Ka tarik khatduh ban phah ïa ka application kan long ha ka 14 tarik Risaw October 2024. Ka New India Assurance Company Limited, NIACL, ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot online application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ki post kiba lait bad ki post ki long: ka post accounts, 50 tylli ki post, hynñiew tylli ki post na ka bynta ki SC, saw tylli ki post na ka bynta ki ST, 13 tylli ki post na ka bynta ki OBC, san tylli ki post na ka bynta ki economically weaker section bad 21 tylli ki post ki long unreserved. Ki applicant ki dei ban long kiba la dep pule ïa ka Chartered Accountant na ICAI lane Cost and Management Accountant na ka Institute of Cost Accountants of India kaba la ju tip mynshuwa kum ka ICWAI, bad kino kino ki candidate kiba la pyndep graduation lane post graduation ha kano kano ka jingpule bym duna ïa ka 60% ruh ki lah ban apply bad donkam tang 55% na ki SC, ST bad PWBD. Lane kiba lah ban apply ki dei ruh ki candidate kiba la pyndep ïa ka MBA Finance lane PGDM Finance lane MCom bym duna ïa ka 60% bad donkam tang 55% na ki SC, ST bad PWBD. Ka post generalist, 120 tylli ki post, 18 tylli ki post ki long na ka bynta ki SC, phra tylli ki post na ka bynta ki ST, 32 tylli ki post na ka bynta ki OBC, 12 tylli ki post na ka bynta ki economically weaker section bad 50 tylli ki post ki long unreserved. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka graduation lane post graduation na ki recognized university lane ki candidate kiba don ïa ka kyrdan kaba ïaryngkat ba la ithuh da ka sorkar pdeng bym duna ïa ka 60% bad donkam tang 55% na ki SC, ST, PWBD ruh ki lah ban apply. Ka rta kaba biang hapoh ka 1 tarik Nailar September 2024 na ka bynta ka post accounts and generalist kan long hapdeng ka 21 bad 30 snem. Bad ka rta pynjlan kaba 3 snem yn pdiang tang na ki OBC, 5 snem na ki SC bad ST bad 10 snem na ki PWD candidate. Ki applicant kin hap ruh ban siew ïa ka by application bad ka by application na ka bynta ki SC, ST, PWBD ka shong dor 100 tyngka bad na ka bynta kiwei pat ka by application ka shong dor 850 tyngka. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ki lah ban apply online lyngba ka NIACL recruitment portal www.newindia.co.in bad ka tarik khatduh ban apply online kan long ha ka 29 tarik Risaw October 2024. Ka Bioresource Development Centre, BRDC Meghalaya, ka khot application na ki candidate ban pyndap ïa ki post kiba lait bad ki post ki long. Ka post Project Associate, kawei ka post. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka post graduation ha ka botany lane ki lain jingpule kiba ïasyriem. Yn kham biang lane ailad ïa ki candidate kiba la pyndep ïa ka jingpule ha ka taxonomy. Ka jingïoh kan long 31,000 lem bad ka house rent allowance kaba 8%. Sha ki candidate kiba shah jied lyngba ka National Eligibility Test, CSIR UGC NET, kaba kynthup ïa ka lectureship, assistant professorship lane ka GATE, lane ki candidate kiba shah jied lyngba ka eksamin ba la pynlong da ka central government, department and agencies and institutions, bad ka jingïoh na ka bynta kiwei ki candidate ka long 25,000 lem bad ka house rent allowance kaba 8%. Ka post Technical Assistant, ar tylli ki post. Kiba apply ki dei ban long kiba la pyndep BSc Agriculture, Horticulture, bad ki lain jingpule kiba ïasyriem. Ka jingïoh yn pynbeit katkum ka kyrdan jingpule, jingtbit bad jingshemphang. Ka rta kaba biang hapoh ka 1 tarik Kyllalyngkot January 2024 na ka bynta ka post Project Associate and Technical Assistant kan long 32 snem, bad ka rta pynjlan kaba 5 snem yn pdiang tang na ki SC bad ST. Ka tarik khatduh ban pdiang ïa ka application kan long ha ka 23 bad 24 tarik Nailur September 2024, lyngba ka direct link. Kiba kwah ban apply la kyntu ba ki dei ban leit lyngba ka jingpynbna ba lait na ka BRDC Meghalaya Recruitment Portal 2024, Project Associate and Technical Assistant Vacancy Official Notification. Ka Indian Institute of Management, IIM Shillong, ka khot application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ka post kaba lait bad ka post ka long ka post Research Associate lane Teaching Associate, kawei ka post. Ka rta kaba biang hapoh ka 27 tarik Nailur September 2024 ka long 30 snem. Ka jingïoh kan long 35,000 haduh 45,000 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba don ïa ka jingnang jingstad bad kiba la pyndep ïa ka master's degree lane professional degree ha kaba ïadei bad ka post, bym tynrai ka 55% lem bad ka jingshemphang ha ki kam research. Yn kham ailad ïa ki candidate kiba don ïa ka jingshemphang ha kaban shna bad pynlong ïa ki jingwad bniah research work, ban pynïadei bad ki seng bapher bapher bad ban pynmih ïa ki research reports lane articles. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban download ïa ka prescribed application form na ka website www.iimshillong.ac.in. Ïa ka PDF form ba la pyndap phah sha ka email kaba dei administration@iimshillong.ac.in. Ka tarik khatduh ban pdiang ïa ka application ka long ha ka 27 tarik u Nailur September 2024. Ban tip kham bniah ïaid lyngba ka jingpynbna ba pura jong ka IIM Shillong Recruitment 2024 Research Associate Vacancy. Ka Indo-Tibetan Border Police Force, ITBP, ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot application na ki candidate kynthei bad shynrang ban pyndap ïa ka post kaba lait bad ka post ka long ka post Constable Kitchen Services, 819 tylli ki post, 679 tylli ki post na ka bynta ki candidate shynrang bad 122 tylli ki post na ka bynta ki candidate kynthei. Ka rta kaba biang hapoh ka 1 tarik Kyllalyngkot January 2024 ka long hapdeng ka 18 bad 25 snem, bad ka rta pynjlan yn pdiang tang na ki OBC, SC bad ST. Ka jingïoh kan long ha ka level 3 pay matrix, 21,700 haduh 69,100 katkum ka 7 CPC. Ki applicant ki dei ban long kiba la pass matric lane 10 pass na ki recognized board, ki NSQF level 1 course, ha ka jingpynmih jingbam ne kam shet jingshet na ka National Skill Development Corporation, lane ki jaka pule ba la ithuh da ka National Skill Development Corporation. Ki applicant kin hap ruh ban siew ïa ka application fee kaba shongdor 100 tyngka. Tang ki SC, ST, ex-servicemen, ki candidate kynthei bad ki PWBD kin donkam ban siew ïa ka application fee. Kiba kwah bad kiba biang ïa ka kyrdan jingpule ki lah ban apply online lyngba ka ITBP recruitment portal kaba dei www.itbpolice.nic.in. Ka tarik khatduh ban register online kan long shuwa lane ha ka 1 tarik Risaw October 2024, shuwa ka por 12 baje mynmiet. La kyntu ïa kito kiba kwah ban apply ba kin ïaid lyngba ka jingpynbna ba thikna jong ka ITBP Recruitment 2024 Constable Kitchen Services. Ka Meghalaya Mineral Development Corporation Limited, MMDCL, ka khot application na ka standard form Na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ka post hapoh contract basis, bad ka post ka long ka post Assistant Manager Finance and Accounts, kawei ka post, ka jingïoh kan long 65,000 haduh 75,000 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka graduation ha ka commerce. Yn kham ailad ïa ki candidate kiba la pass ïa ka Chartered Accountant Intermediate Exams lem bad ka articleship training hapoh ka Practicing Chartered Accountant, lane ki candidate kiba la pyndep ïa ka Master's Degree ha ka Finance and Accounts. Ki applicant kin hap ruh ban long kiba nang ba tip shaphang ka Tally, MS Office and Generally Accepted Accounting Principles, kiba don ïa ka managerial skills bad kiba tbit ha ka thoh ka tar, ka kren ka khana. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply ha ka standard application form bad pynpoi ïa ka application kaba pura sha ka office jong ka Meghalaya Mineral Development Corporation Limited, MMDCL, DMR's Campus, Risa Colony, Shillong, pin code 793003. Ki applicant kin hap ruh ban siew ïa ka application fee kaba shong dor 500 tyngka, bad tang 250 tyngka na ka bynta ki SC, ST, bad ïa ka pisa ki candidate kin hap ban siew lyngba ka demand draft ha ka kyrteng Meghalaya Mineral Development Corporation Limited, payable at Shillong. Ki candidate kiba la dep ban apply ïa kane ka post ha u snem 2022 kin donkam ban siew ïa ka application fee, bad ka tarik khatduh ban pynpoi ïa ka application ka long ha ka 17 tarik Nailur September 2024. Ka Insurance Regulatory and Development Authority ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot application na ki candidate ban pyndap ïa ki post kiba lait bad ki post ki long ka post Assistant Manager Actuarial, san tylli ki post. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep graduation ba duna ïa ka 60%, bad ki applicant kin hap ruh ban pass ïa ki hynñiew tylli ki IAI paper katkum ka curriculum jong u snem 2019. Ka post Assistant Manager Finance, san tylli ki post. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka graduation ba duna ïa ka 60%, bad kiba la pyndep ïa ka jingpule ha ka ACA lane AICWA lane ACMA lane ACS lane CFA. Ka post Manager Law, san tylli ki post. Kiba apply ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka bachelor's degree ha ka law ba duna ïa ka 60%. Ka post Assistant Manager IT, san tylli ki post. Donkam ïa ki candidate kiba la pyndep ïa ka bachelor's degree ha ka engineering, kaba dei electrical lane electronics lane electronics and communication, lane information technology lane computer science, lane software engineer ba duna ïa ka 60%. Lane kiba lah ban apply ki dei ruh ki candidate kiba la pyndep ïa ka Masters in Computer Application ba duna ïa ka 60%. Lane kino kino ki candidate kiba la pyndep ïa ka bachelor's degree lem bad ka postgraduate qualification ba duna ïa ka 2 snem ha ka computer application lane information technology ba duna ïa ka 60% ruh ki lah ban apply. Ka post Assistant Manager Research, san tylli ki post. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka master's degree lane postgraduate degree kaba 2 snem ha ka economics lane econometrics lane quantitative economics lane mathematical course lane statistics lane mathematical statistics lane applied statistics lane informatics ba duna ïa ka 60%. Ka post Assistant Manager Generalist, 24 tylli ki post. Ki applicant ki dei ban long ki graduate ba duna ïa ka 60%. Ka rta kaba biang hapoh ka 20 tarik Nailur September 2024 ka long hapdeng ka 21 bad 30 snem. Tang ki candidate kiba kha hapdeng ka 21 tarik Nailur September jong u snem 1994 bad 20 tarik Nailur September jong u snem 2003 ki lah ban apply. Ka rta pynjlan yn pdiang tang na ki SC, ST bad PWD candidate. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply online lyngba ka Insurance Regulatory and Development Authority of India Recruitment Portal. Ka tarik khatduh ban register online ka long shuwa lane ha ka 20 tarik Nailur September 2024. Ka Showtime Consulting Meghalaya Private Limited ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot online application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ki post kiba lait bad ki post ki long ka post graphic designer, ar tylli ki post. Ka posting ka long ha nongbah Shillong. Ka rta kaba biang ka long hapdeng ka 20 bad 30 snem. Ka jingïoh kan long katkum ka experience bad ki skills. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka bachelor's degree ha ka graphic designing lane ki lain jingpule kiba ïasyriem. Kiba don ïa ka experience kaba 1 snem bad 2 snem. Kiba nang ba tip shaphang ka software Adobe Photoshop and Adobe Illustrator. Ki applicant ki dei ruh ban long kiba don ïa ka skill ha ka graphic design typography, banners bad social media posts, bad kiba nang pynkren ba thoh ïa ka ktien phareng. Ka post video editor Khasi, ar tylli ki post. Ka rta kaba biang kan long hapdeng ka 20 bad 30 snem. Kiba apply ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka bachelor's lane master's degree ha ka mass communication lane ki lain jingpule kiba ïasyriem. Kiba don ïa ka experience bym duna ïa ka 1 snem ha ka video editing. Kiba tip bniah ïa ka software Adobe Premiere Pro bad After Effects. Kiba don laptop lajong ban edit bad kiba nang ïa ka ktien Khasi bad phareng. Ka post Garo content writer, kawei ka post. Ka rta kaba biang ka long hapdeng ka 20 bad 30 snem. Ki applicant ki dei ban long kiba tbit ha ka ktien Garo bad phareng bad ruh kiba don laptop jong lajong. Ka post videographer bad video editor Garo, kawei ka post. Ka posting kan long ha Tura. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka bachelor's degree ha ka photography, mass communication lane ki lain jingpule kiba ïasyriem. Kiba don ïa ka experience bym duna ïa ka 1 snem kum ki video editor lane videographer lane photographer. Kiba nang ba tip bniah shaphang ka software Adobe Premiere Pro bad After Effects bad kiba don laptop bad camera lajong. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply online lyngba ka Google Form link. Bad ka tarik khatduh ban apply online kan long shuwa lane ha ka 20 tarik Nailur September 2024. Ka Indian Navy ka khot application online na ki kyrtong shynrang ki bym pat shong kurim na ka bynta ban pynrung kyrteng kum ki nongleit jingleit ki sailors hapoh ka medical branch na ka bynta ki senior secondary recruits in medical assistant batch of November 2024, bad ki kam ba lait na ka bynta ki SSR medical assistant yn buh kyrpang ha ka rukom katkum ka jylla. Ka post SSR medical assistant, ki candidate ki dei ban long kiba kha hapdeng ka 1 tarik Naiwieng November jong u snem 2003 bad 30 tarik Ïaïong April jong u snem 2007. Ka stipend ha ka por ba sdang ka jinghikai kan long 14,600 shi bnai. Hadien ba la pyndep ïa ka jinghikai kaba nyngkong yn buh ïa ki ha ka level 3 jong ka Defence Pay Matrix kaba dei 21,700 haduh 69,100. Nalor kata yn siew ïa ki MSP kaba dei 5,200 shi bnai ryngkat bad ka DA. Ki applicant ki dei ban long kiba biang ha ka exam 10+2 ryngkat bad ka Physics, Chemistry bad Biology, PCB kum ki combination subject na ki board jong ka pule puthi ba la ithuh da ka tnat pule puthi Government of India, da kaba ïoh 50% ha ka jingkheiñ kyllum bad kaba duna eh ka long 40% ha kawei pa kawei ka subject. Yn pdiang tang ïa ka online application da kaba leit sha ka official website www.joinindiannavy.gov.in. Ka tarik khatduh ban pdiang ïa ka application ka long haduh ka 17 tarik Nailur September 2024. Paralok nongpeit, kito ki long ki khubor lait kam ha kane ka por. Bad nga kyrmen ban wanrah sha phi ki khubor lait kam ha kane ka taïew kaban sa wan. Ïa mynta na ka Doordarshan Camera Shillong, nga ai khublei ïa phi bad ka taïew kaba bha ïa phi baroh.